Bitar tyngeh u Myntri Rangbah Duh ka Israel u Benjamin Netanyahu halor ka jingsngap jar ki kynhun human right pyrshah ïa ki Hamas halor ki jingshah thombor bad shah leh dusmon ïa ki kynthei ha ka jingjia kaba la jia ha ka 7 tarik u Risaw 2023 ha Israel. Khublei ïa phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka khubor jong ngi kaba mynta lyngba kane ka channel jong ngi Kane Ki Thiar. U Myntri Rangbah Duh ka ri Israel u Benjamin Netanyahu u la bitar tyngeh ïa ki jingsngap jar ki kynhun human rights ha ka pyrthei halor ki jingsngap jar ki jong ki haduh mynta, ha kaba kim shym la mih pyrthei ne kren ei ei halor ki jingshah pynïap, shah rah bor bad shah leh dusmon ha ki eriang Hamas ha ka jingjia kaba la jia ka 7 tarik u Risaw 2023 ha Israel. Ha ka jingai jingkren jong u sha ki lad pathai khubor hynnin ka sngi, u la ther tyngeh ïa kine ki kynhun ki bym shym la kynthoh ne kren ei ei pyrshah ïa ki lehnoh Hamas halor ki jingleh dusmon ïa ki kynthei kumjuh ruh ïa ki khynnah ki rangbah ha katei ka jingjia. Shuh shuh u la pynpaw da kaba u ong ym shym la ïohsngew ei ei na ki kynhun human rights lane na ki women organization ban pynrem pyrshah halor ka jingleh tohmet, leh khlem akor khlem raiñ ïa ki kynthei ha Israel da kine ki lehnoh Hamas. Shaei phi sha phi ïadon, kylli u Myntri Rangbah da ka jingbitar haba pynpaw ha ka press conference hynnin ka sngi ba ar. Nga expect baroh ki nongïalam paidbah, ki sorkar, ki ri kin pynsawa ïa ki sur pynrem jong ki halor kane ka jingjia kaba shyrkhei kaba la jia ha Israel. Ka jingjia kaba la jia ha katei ka sngi kam shym la weng na ki jingmut jingpyrkhat u Benjamin, hynrei um shym la lah ban klet bad kane ka la pynkthang haduh katta katta ïa u. Bad dei ruh na kane ka jingjia kaba la pynlong ïa u bad ki shipai ka Israel ba kan kthong beit haduh mynta ïa ki lehnoh ka Hamas. Bad kumba u la pynpaw ban pynjah kyrteng shisyndon na sla ka pyrthei ïa kine ki lehnoh, kumta haduh mynta ruh ka ri Israel kam pat shym la kynran dien satia bad ka la ñiom naphang ïa ki lehnoh Hamas ha Gaza. Bad na kane ka jingjia la pynlong ruh ïa ka dohnud jong u ban eh rang bad ban ym salia, wat la ki ri Muslim khamtam na Middle East kiba la byrngem hiar thma ïa ka Israel. Kane ka thma kam pat shym la kut satia haduh mynta ruh. Ïai ap bad ngi ïa ki khubor ki jingjia na kane ka thma. Khublei shibun.